Yaroi try. Ngi peda zuba ya baro kinong pet kibe gijongi haga kerteng gajong try Jesus Christ ubatiang dame bunong penim jungi. Nyai ngo ublay sa isen ngi dar kat lang biang hakin ka studio jongka potenet ya ka bangi jua sam na kapor ya kijingi kai be kting gajong blay. Sa isen menta ka ni ka kenti ngi dan banya samat pi ya ka ni ko ikamat. Badhot kat bangi da perkhat kat bangi da nya duai kat bangi da nya wat. Utrai ayangi ya ka ni ka mat bat lesi kan long ka bodan kambha ya pi. But yo le si pia ling baru haga jingim jong pi kumba pensio snow ya kai ke bangin se kan ni ka ba kana mat ka bangin ya kan ka po menta ngibo kumno ka jingdok kan kenria na ka jingim ka jongi tele si shisha babon pi ot pi nam babon pi ya ling ba kan ni ka benta but yo le si bidang pedru ka ni ka por pi snow but shisha ka wan ling shop kan ni ka jingdok ka jingim jong pi te hoi sai singi so kuman e me dar kat lah ka jaka nyango yublay ki sakri juntra ki be jongi ki ba kharaman thacha mo ki asam no kapor ya khti ga jong blay sai si bne so bhai pastor bantay pasibo pastor molong sadan bat I pastor arding do sang nyango yublay yang ilang baro yang ila ban doran kalang kumne tengah karpat ga pomentama ngini banya sngap ya ke begini skri jong blay ki dan ban batay hangi halo jo ta kamat tengah sdan ga pomentaswa ai pastor Kuli shibun pastor ita ka jinkali pagkita ka mat kibila ibu akan ka por pagkita ka jing shisha ba adang ipet na do menday do menta kani ka day bi ka main issue lani ka day bi ka jingja ka ba bun sin kibriu tang katu kani kibalat ki ba bun kiyat lang ba kani kalenti jong ka jing kardu aga jing em jong ka jingduk aga jing em tading tangi dan kaman kran ni ka subject kani ka por menta namar ba lesi ka long ka jingkar kui ki babon ki men sim ka ni ka por ka mata ya kata ka bangin ya kran pagani subject ka bangin ya kran mo ka di kata kumno ka jingduk kan ria na ka jingim ka jinging haban kan mau ni ka we bangingim shakri u blay buduk ngim shakri u blay bukardo ngim shakri u blay bamla ngim shakri u blay u bala baro tadi tangin ya discuss show ni ka por mo na ka testament ka barim na ka testament ka batmai ngin pet mo ki kita ki beriu ki ba yat leng ba kata ka jingduk ka jingkerdu la ka deh ka testament ka ba rim ne ka testament ka ba thamai yang mno sardan fiong ma psa hapo bible ngi dei phai na du testament berem hi ki dan lang ki beduk ru ki beriu spa ro ma bat ngi dei pet ba we kenduk sa ka ba krau ba ngi pet i ka jingim jong abraham ngi abraham sisa uriu spa sisa hat wat ka jingru spa ka jugu kamde ka basulong kensan be kawan ke jing ruspa walau lawan na kalong yeng ngala bonong babit babiang mana kata kasnong bo wan nama sepetamia kadi kaya long yeng jo abraham kadi kalong yeng ke ba dan hakpo ka business ma but umdir beduk nadu daru basdang itu ada hapor bumi pat kapoi kapor pat ngala bonong ba kawan ke jing kerdu ka jing im jo abraham ro ada kadang ya kipor pangi i bo ublei ukurku ya ke jing im jo abraham badu blay wa ule kamba mo lingba dakakti ke jong uparo ha e bola ai kita kisakri kisakor nang tada kita ki jingri paro ula ai kan yo abraham ting I suki kawan kan kata ka jingyo ke jingkentiu ha ka yo ka kot ke jingem jong abraham rote bat ngala badong la de uwe na ubri spatam ha ka tukopor ba wat kibriu ru kilas dang ban buram ban itu ru ya abraham Marswai kata ya Abraham dadan manu be itu nomor udi nongwe ubawan nakawai ke jaka ubalet kin bali syong basa pat hakade kawai ke jaka bobli ulong ban ayu ti ngalak badong dadan I than handrei pat ublei pat ulak kentiu ke jingim jo Abraham hadu kata balas dang kadam ban pur bagi brio ki badan hatu ke jaka ngalak banong kam dadei kambalong ka por pementa ba ke jing pentip ke jing pensngau kalong kloi wot mo sepang jongno ling baki kor media badan reha ka por kor media kampat dan dai ke jing pena pat sepang Abraham padam kapur ba ha ka por nambar ba kata kaspa bo udan de bat ke kaspa ba ka sapoi bukan roy hadu kata ka jing jo Abraham kadi nambar busak riu blai tinggi I ya kata mo ha ka jing em jong Abraham te kawan ka jing kerku kumta bat kumta ter isa hukun jong uru mo Isak kaliat mo bat ba uru ya hiling ba ka jingduk ka kapoi ka por bat ba uru kawan ka jingkiu ka jingem ka jung tik habang ipet pat bingi study kini iyo ngisyam wat kibri ki bamget belero te pastor ha to kapor mala dang ipet ha ka testament baremi kibri bamget belero ngi mamakiru ki danhi ya kata kaspa ma ha ka iyo ka jongki hari kamne pat te ta kaspa kamlong jingker khu pat kai
Hari kani ka spa apat ka jingriu spa ki baki banget hau blei pat hatu kapor ngi ba kata pat kane kalong jingker khu pat kata ka spa. Tingi ba kani ka spa ngala aban ong katrai kam kata ka wei wa so bangi ba kata ka jing ong ke jong blei ma. Baik ke bingi bed am kata ngi abanon. Ting iba wat bam ngej blei ru ha ka tu kapor. Ngej kata ka jing bed ka ju uyu aban ot da kata ka principal jong blei bla abu te. Mo wat la syakri yu blei ba em ru. Hari ka dan pat kata ka jing roi. Hari pat ngayu pat kalong ka jing pher pat ha padeng ubang ngej bam ngej pat ha ka tu kapor kalong ubam ngej pat habawan ka nem sniu. Kam dan pat kata ka umpo liu bandong ka jingker khu te. Kaban pendap bagin yo biang ban beteng kata ka jingker khu ka jim jangki. Hari ubang ngej pat la ka wan pat kata ka nem sniu ru kompa jaho isak pat. Ma walu tung ha padeng jong nem sniu ru te ba u ma u bet ha padeng jong nem sniu. Hari ka dan pat ka jingker khu ka jong bleh kata. Ta kata ka i ke jing pher pat ha padeng jong ubang ngej pat bam ngej pat kai. Ngai i kani kaweru bagi buan hi ki bam ngai te ki baru spa. Balik ki ruspa ngai sekali kata ngai i ba ki ruspa wala da kim syakri utrai ba im. Henry ki buram te la da de mau ne udieng ne ki bu spa angto ki bu so bu kat bu pisagi berat itu te what you dieng ki buram what you mau ki buram play wishisha tu ong ani la da kini ki tip yang ani te kat no kin buram. Molong for example mentamo la da pej akan ke jela jongi ke syukuran ni kata udan tu nong ruah asam tu uba paunam ba mo la khlat gini giski kat no ki brio ki buram te wat la da udai tang brio kat tu te ke jing buram bat kala dei ka jingli on tap tu ka basau mo ka bahetam na kita ki brio ki bakrao ka pertemo kita ki nong lek on tap te Tengapit ni kinang ban buram ya kibreu kinang ban buram tu ngong ipi mene wadi udieng yu mau kinang ban buram. Tading ta em ngapit ba kini ki bam ngej em teng i kum ba ki kham tam da ban ya ki banget. Ha ka spa ka pogu jing non jing em. Te kata ka de ka wei oi mo ngi kren ba ublei chungi ka de kata ngasngo buong bitang de ka wei kita i ba penon buram ngan penon buram. Ya kita ki ba nyoben yang ata nyoben kliang iki. Tading ta long kajing duk kawan ru teng namar kajing sarong teng kawan kajing bom gej belai teng kawan namar ba snow khlo no ne kum no ne tip show ne kum no story yang Kadai store ba fi keren mo kindiat kami ke cikli hanga marwai hatu kum ki kristan ngi di banuspa namar bun sin kum ki kristan ngi perkhat be dalong duk ni kamlong hok bad daki hajar teli isnem kladon kata ka jingi kai pakabalang suk ki baduk barbun sen ki kristan ki ong filong hok haba filong duk kata ka jingi kai haga banang kong duk bagi ong kum kristan para fi kwa banlong hok de banlong duk haba filong duk filong ki bahok de kata ngi khasir ngamu suk ki baduk wangi ba duk besuk ni sikren mi kata kentin ka jingkli de shisha haba duk suk bat da shisha haba ruspa pisuk. Arang ipe je pakai Bible, ya ka Bible apia ka arbenta. Haka Testament thamai kum mene hidang kren pastor, gim da shem yubri beruspa. Hanring gi shem yubri beruspa haka por betep yu Jisu. Ngaperkhala da umdan u Joseph nong Arimathea, mana betep yu Jisu. Habdon kam do bri beruspa. Bo unwan usanran u bari u kamdon kam ban usanran u bapaw ka to por. But lada pipai pat testament berem ublei uang kajing duk di namar kajing tem. Deuteronomy arpupra kekeren saya kajing tem. Ngan ra mangai kajing tem kajing jinjar namar ba meme kongo yanga. Fiu try Ukraina kata. Te bun sin mentalingi ong katu kade ka por hukum yang ngi menta. Hanri menta pat kristan ulong ong ngiri mentep ban content. Ban omdan bakwa kata ban long ruspa. Ban kani sunghun no. Sunghun mit na ka no. Nang ta hanrei kene di kecik sisa pat jong kajingem. Pidok umdan beburam mepi. Piruspa borok beburam mepi. Berkata di kecik sisa jong kajingem. Piruspa pidelek sensono kibru kena ajak kasyong ka babiang. Pidok pi bha kat babha ma pi trikam kat no kibru kimnyo buram ya kata. Kata ka di kecik long brio. Hanrei ke Bible ka keren kenyang. Ko ka keren iu sepang kata kajing dok. Ladang ngapait
Beduk na beduk tam papo ka Bible ada nga ay nuksa. Haka Testament berim. Kan day bi ka brio. Ka badon tang si kam upuraw. But kindet ka umpinya haklong. What kan ka ka brio haka por Elisha ka day ka bala sa Aram. Kata pa ka day ka brio ka sa Aram. Handai kam day ka beduk baka ongan bam kadu banganiap. Kata ka ting na mariki kon ka sa ring maraw no. Har kan day ka brio na try ka jingduk jong ka try umdan mano. Haru mentang anu misyami kita gibrio. Hoi ngi sngo gibrio ngim dan kau ngi tia no mentang men miet. Hare kum la sha lawan ka jingkerman. Na iran ai gawan. Hare kani ka brio ko ang mangin syami kata na ka wais iem. Haga nong ga ba khatnyo mo. Ba kani ka brio kaduk hadu kata-kata but ublay ru upa yo syakri jong ublay. Ha kani ka brio ka beduk. Kay gadaw. Kata ada kecil Balai ublay upha ya u syakri jong u Elijah mo ban plek sha kani ka brio ka beduk na ki beduk tam. Ha Israel ha ka por na mar jong kanem sniu. Ke eg hatu umnan mo da ki way pat ki bakhamduk. Kata ada kecil Ba pet yang tu pat. Kedau kedai bo ublay upha u syakri jong u. Ban long ka jingkerku. Hakani ka brio ka beduk. Kawan kong do ka jinglong duk ka jugi kawan. Kumbai pastor ilakan mangilong kumtam ta kadai ka taro harngas nguru hamen sem. Kawai dai ba ngi kentat ya ka jingkai jong ki syakri jong blai. But hang tu ngalaban ong ifi ublai uwan ra te yo tau syakri ha ka jing em jong ni ka brio. Kadi jing sarong ni makan taj. Mo. Handai lada kan ni ka brio ka kentat di Elijah kan ji ayu tarai. Kau bakal akut ni. Hari kini kau beri kau ngok ya kau bahikai. Kau kam keli jeng keli. Belayu uni beri mo. Perkat napi menu piduk bah. Nak kata bakam orang kam syah yang akin dia. Ai bam syah. Ai bam syah. Fika si orang baik. Beri mentangi mi kam bam. Kedau dia kata. Ngim believe syu ia ke miracle. Ngim ngai syu ia ke miracle lah kini. Fika ubelai orang baik tertentu yang ngah kini. Hak jing ai dah. Ngalengok, enggak. Beli umlah menle sulit Elijah nong. Toh ai kau ciborni. Elijah lala menle ke kamba. Lada ai keding ne peneng nong la penhap bersih kata li ter wi kata. Tengap dong warak bam beli umlah menle. Hari ulet ke ai ke ba ulet ke jing kai ngasi ong fi ke ba na ki ba tam. Bar kanero ke jing syak kan tho ki syakri jong blai. Dei tang mangiang ni ba jong. San ngot. Ndrungot, njogot ngi bedan, hikai. Handrei kadairu ki babon pai balang ki basyakri yang ni ka banta. Nganong ifi banta ngi dok. Kadau kadai ba ngila syu aimon so bahayo blai. Ngim ko ngo ya ka ibu blai wang. Ku pastor men nakan ubarus pa dong tang atas men berim. Atas men thamai tam Joseph Almatayab ong barus pa. Udan tu samla barus pa ari lipai de beduk tam. Fi balai. Fi walai ja u challenge yang ni ka breu ang pakwa. Mo bahwa panyo ya kabang warak soyanga. Pi Zakaya su umdai banget mau urus pa. Ni bapak banget dan rata. Atas teman-teman. Na fi angum na hado upol wang. O blame pendap iki jingkerdo jong pi. Kakum ke jingker ispa ke juga kris ke buro. Okay. Dan sikurim beruspa Ananias Sapira. Kitu kilom ki banget mentap star. Bat kabam ai snowball island. Dia kata kiap. Bat kabam ai kidai banget. Kidai maki we na kita ki badon lang ha ke jengki banget. Ngantip ki hap ha kunhun lai hajar ke san hajar handai kidai banget. Ki bala pediang ya ka bor ke jong men sembukot. Ki bala dep ya ke jeng pen baptis. Hanrei ki ba kapnap ke donut. Bakai ki bajai ki. Fi gat ni ke ba patros uang ba pim thok yang pi thok di men sembukot. Bakiap. Bakani ke dia Kata kajing aimon sobha jongki. kajing ai mon sobha jong ki kan. Ai yap dem. Namar balai. Handai pet kani ke beriu pada testament berim. Kani ke beriu kam tip hukum kam tip eru Walai jau ong kampat judon kum kita gijing kai ru. Bu ong bet kam shua yanga kindian na ke fidon. Ani ben ong ba me kelam akor kelam ran. Ada ben cak kena dah. Ngan kili na PCR wah ne bosong.
mo ngilai fi se nan do man shwa pilai long ha ka jing long khana samla mo lang khi samla to por dengan mo ga samla ro bat menta na ke fi ya long ba ki ka dau ke ba pin kriya ya ka to ka jing ke jat ka jong phi ya ka to ka jing long kerdo ka jong phi mo ke ka pelong Ka jing khandop sta bo ang kata. La ka jing em na la ka de ka jingdan ki pastor ka bangi ni yo. Fi tentang ki ong bet bapan ki pastor ki pan manus pa le dia. Kadau ka de pe ba ha ka yeng ha ka to ka yeng am wala jaru uyo bam. Ubam men ta. Ubam men ka ba ka ni ka brewo wala jaru. Ka ba ko pa. Tu kon rubam na toy. Ukur ubam nang tu hi. Ka yeng ro ka bam nang tu. Hari super khat la da wala jam na ka ni ka brewo nang tak nu nu sakri blay na bersama nga. Hari perkhat nga perkhat be ka ni ka brewo am. Kamnut banong iero kasutu balada uni usakri blay kun riam nem sneu kala bam do nga Bekam de era pastor kat taru ka shu ko ngo la ko ngo bite. Ka khalam kali de. ka ai hang ta hadin ka tu ong kala bam makata baru alajar usong ta ta walajar udan lang dan ta Kam tip ira la ai lai ja kan. namaru alajar ai ka Yo, jingkular ta tin oh, jong blay oh. ka kongo be ka tu ka jing ai ka jingkular ta tin jong blay ka ai kai but tentang ni ka jas ngi bangai ro tip shu ni pastor ubam jong ina ngo alajar di pormenta ngo filo sharp ai jing bobon La da lai ja ubam te kiri yo bam lang. hari nomor bo lai jauh don em kia bam lang ngisi ong ro kene pilet bat ki pastor badon kata ka jinggur khu jong blai pinyo lang ye ka jinggur khu damar ublai kular kum tay abraham ya utaba mi khu long mala khu utaba mi tem long mala tem Ibreu kiklet ya kata. Berkani ke day ke jing shisha. Mo masnad wi pastor uang ada filet berki pastor beran kali finio kali lang. Kam de ba it spa. Ah. Ka jing it ka spa ta ka dei hi ka pop. Mo ka dei hi ka ta triet jong ka jing sni boro. Im it ka spa ringi ko ngo ka hukum. Dan kini dia topik berberi mustanad dong kan. Mustanad akan kata ko apisa ko. Mulai hap kali pi kwa na. Balanya tu jing dok. Balanya ka jing dok dong tang ka wei. Waktu tunjuk yang ka jing ai. Hak ka jing ai ngo bo ispo. Ka Bible kala keren kata nginum keren. Ayo papi le kata am. Ngo fi finio i be ka jing ku dong blai. Nama pila nang ban tunjuk yu try am. Ka jing ai ka khlanya fi am. Papi fi tunjuk yu try dong. Try ngadon kam ka yeng. Ngala ko ngo eme. Mentapat. Le ya ka ek bo try ong. Utrai atip ke iban ai pada pi. Papilih yo i gaji duk ka kerja. Ka jing tunjuk dia kata ka bangim shania ka pisang shania aftrai. Im shania kata ka bangi don, shania kata ka ba ubleu ai. Mo yangi kata ka jinget ta. Ubriu baru spa, umdai ka spa no don. Kada ka jinget ka no don. Fi ni ka briu am lifestyle system ka ba man ma ka don ka jinget. Ka jinget ka ibu ong ni syakri jong blai. Ban ngai hadin ka tu man ka singem ka kham jwa ba yu ni syakri blai. Ba ka ni obam. Bos yang ikut no bakal lawan rak ka baka bad iyo. Hari namar bodo syakri blai doi trai man ka por kala shet am ka kan mau syab syakri blai ngan Aisyah ni syakri blai. Ngan Aisyah ni syakri blai. Bat ka yo mat. Ngiro ka kwa bono fi ka jing ai am kam dei tang ka sisten ai. Ka jing ai ka dei ka jing em. Ada finang balai ka jing em man ka singi heu trai. Trai ru tip ngur khu. Ba dei namar kata ngala banong fi ka jala jongi mentam. Ka hap ka jala baduk. After bihar. Jadi Kristan dah. Balai ka jia kum ta. Kadau ka dei pangila klet. Namar balai. Ngila im hakata ka poram ba ngisu sultanat ban namar kani ka topik ba ngi ki jaj ben riu jungi ngim sultanat ban keren lor kani ka banta. Namang sultanat be ben khot chakot baduk. Namang ila ong be suk ki baduk. Hari ngim sultanat ban khot urus pa. Te ni kami beduk te pe scholarship sa. Berspa sudah yo scholarship. Karusian namun yo berspa sudah. Kam lah boleh lah kerku ini. Tang ba ompat beduk. Tak kata amde ki install you boleh. Ni talk you boleh. Makanya kata aku mau beriu perkata. Ulong sisa kumta. Tadi kata nama proverb pastor sebab boleh fi. Proverb at pulanyo. Na ba kumbau perkat na pola dia kum taulong. Na daw beriu la ruspa ro andri ong beduk. Asi dama ki beriu ki ong nga beduk.
Bagi orang pastor ngi bedok ngong filaju tiak tengan. Filaju ya lengkoj. Filaju syong habar. Ang kabam yo eman kesengi te, yo. Aga jan yo eman kop, yo. Kayeng yo eman syong ladam yang de jong ngi donim ki yang wai te, yo. Ang boleh fiong duk. Ang pisne le fiong beduk fi duk sya. Yo batang kabam refinum yo, tang jan kop refinum dan, tang yang man syong refinum yo. Ang songo boleh lak kerku ngi ne. Boleh ai ngi kat ne na maro boleh. Ba utip te ben besar ngi tang bangi pan ngi ong beduk kum bangi insult te boleh. Ya kayak bodoh nak simno. Sasim no. Dah insult dia boleh tu. Ada kata. Tarangim dia ben ongin ai ngok kinyo boleh. Hoi la dangim don shibon makanan rei boleh jup lerana. Bat kadai kata men hakatus ngi nang keren sepang ka jinglong merau te po Egypt. Ki merau em ki syong hi Egypt ki biang ka bam kadi. Takadawan da gila apoy siri klaw ki kin mau jorlik usuk kha pedang mar ka biang ka bam kadi. Pala da ki di marau makana. Ketia ka dia bro ka biang hi. Tade inta ki klem do. Mo ki klem do. Tade inta ko abang da dei makana merau jo syaitan ro em ka bam da deng yo. Fiong no. Kadai. Lah babon ma pasal dia kata tinggi lak ban sakhi. Mang babon ki beri bapatep yu jisu makna ro ma ki bit ki biang ki dap ki pahu teng li ki ong ba ngi khampoi perkhat ban yo ai kani jingker ku ngi yo te kata ki sutu bade uble ba ai ki wan se jingkla bomot namar jong kata te de ki yo mat ke jingker ku ai ta karukom te kom ba ma pi menta kom ta pasal wa kita ki beri bolong kom ta o ki dang long brau jong setan du ya hi te ta ka jingker ku ke jong ble ke james ki ada kata kemut pat ba kila dei jong blei pat. Ma kidan ki bliur ki situ bakala kam ta pasal tang nambar beki iki jingker kuam ki perkhat bi te ba kila dei pat jong blei te. Kidan kita ki ba perkhat kata rukam kan. Tanga ju ong kita ki brio tang bo blei la kar ku kata kemut. Ba pi pila dei jong blei pi haban puan hi syaka jengkela kemut. Hap diang hi Yesus Kristus. Mar kimbarau ki biang itu tip top. Tade inta ki mau sabi ki Egypt anda ki lami makna dari Egypt. Pihak ban syemia ke benta jong ka jingker khu kaba ailat ifi berpindan sekejing kelapa mut ke. Nama ngaso tu bahak kapol mentam ada kibru li kiwet da ibaduk. Ngapai bah hagan ni kai melang salah am kiwet. Wet bah. Di bahayeng bahasam ifi dok am barok ki kantat jo ifi. Bat itu ibaduk ru am pimla am serong ai ngang sak kantat. Kili sya beling aduk kumne. Tendon bun ki daw. Kawai ke dei ke daw ka ba daw ba daw san. Pimtip yu boleh ba. Pimtip ba pidei mano. Mo. Pimtip ba pidei bala thau hakaching lasrem kadur jomble. Kenapa ba? Ublei ha bau thau yu ubreu em ubu hakachaka ka baruspa na ki baruspa tam. Mo pastor don kutu jingkai ai. Mo munu baruspa tam. Mo. Kumu Adam doni baruspa. Download ke baro doni. Doni breu palat baruspa baru Adam. Kamu ublei ubo ba yu ubreu hakachaka don spa. Menurut kentai itu kespa, beriu, urai, ya kapok. Ngiru haban kali, kayak ikan daw, bukan ikan jengduk kawan, pipet, kayak ada kidon kibriu. Jong ikamai pastor, kam judap. Hagai loong, kidon kapla apa? Tap the tabi. Tap the tabi, kapai pak. Pi pelang, kun pang di aino si doktor. Doktor opi cuci yang besok, mpi. Kalau nggak tahu mentah, babon mbak pi bela pi pelang ngira yo so daki spat lagi jing pelang ni. Bakalong kumta. Temuno bos neng pat yo ta ka jing pang, dari Jisu. Fio Jisu pergi kun, muncul sim dawai manu benai, cisne manu kalau sim dawai. Ublei lo lek kata ka jing kurkuba. Fi tengi perkat ublei untuk kurku yang ingin dadap no em, ublei kurku yang em no kong ka jikot jikia. Ngira yo sngowi ka jing pelang. Kumbakan negara kan tahu kupu kam macam lalut dan ajang. Ngide yo sengo. Kyo ni lengok pastor. Mensua 30 kilo bam si benai, mentah 30 kilo teteng bam lai benai. Kagas mensua haka si benai arteli mentah kawai rumlut. Hatu kata mereka jingkerku. Nyau jingkerku sudah ada. Kita kini kibaret la pinang em. Pinang musa. Bat kibriu pat kiyo jingkerku kum ta padam. Kini masung tu kumnong apa dan kami ketu jingkerku. Kajingkerku boleh kerku yang iam. Kabangiru ngilek kemen hagata langba bakiwairu kinwan cak kajing penem lomba kata. Kamdai ia tambang ngilek kemen mangi. Hari bangi ngilek kemen
lang ba kiway kiwan jing penem ke bangiruk in lek kemen nomor kilayo jing penem nak no na pastorang fi ong fi Kadisha so kata ke ibang yakran. Tahu ketin ko jong play ko ang habang lala menshanya iba kendiat lala menshanya ru hababun. Bun sin ngim nang ben nyaw ki jingker khu ki boble la ai ke jim ko jongi. Kata de bukong santam do yakran di kata. Tahu bob ko bala ban mene di pasto bente sisa ki bri ki jongi am kila palap men mi yakani ketin bong bedok ngam dan pisa ngam dan kata. Ulawan lupa ungam te nakmat. Tahu ketin ko jong play ke lakran lupa kata. Uta babah mem dan bor teh dekat telit. But kanu ketin ke bap ngipin mi dekat ketin ke batem kanong sya ka jingtem ha ka jim jong tau brio. Terau am man ka singi man ka step ini sungu sya ke e ke bo bleu lai. Kebang iong ka jingkot jingkia ka de bokong dor tam do ha ka jim ko jong brio. Kata di bokong san tam do ka spa ka bo trau lai ha ka jim ko jongi. Kemala bandro di pasto mene yang asnat kata ketin bong ba la thau ngi ha ka dor ka jong blai ha ka ji stream ka jong perkat abo blai la thau ngi ha ka dor ka jong ka ji stream ka jong ulawan ra ro bat ka jing kular ba ka jing ku ka jong u ha ka jim ka jongi ki brio we pi we kadau di mangi bangi kentat no yu blai ha ka jim ka jongi ta kadau ngi ka jing tem kawan ha bagi pet ya ketin ka jong blai ka maneng lai kren phanga ta ka riu kan thei ka bla ashi kham upurau shui lai ja wat aka po jaka nam sniu lai snam steng lai bam kayin ka jong ka lai bam abang apet rush pang ka jing im ka jong u abraham ka bala ban mene di sa osnate aba blai la ku yu abraham lingba uparo ka ktien ka jong blai am ang to ka batai shai ba abraham ula man spa ba haka ksiar hak rupa hagi jingri ru ki babon ba but om tang abraham ba man spa hari ka ktien ka jong blai ru ka om ba ulot ru ula man spa balai mar ubod yu abraham But namar bakini barawar ngot kilai man spa ke jingri ke jongkiru kilai buon kami ke jingken ada pring jongkiru. But namar baki i ke jingken ada pring ke jongki am ngai i ya kani ke jingek ke jong Abraham. Wa Abraham em wong yu lot jet. Demen pai mamesh kadiang ngan pai mangash kamon. Demen pai mamesh kamon ngan pai mangash kadiang. But wa Abraham chim la jet ni kong te mo u ya kani ka ri Sodom at Gomora. Ula ai ulot ben jet. Wong jet namar kari Sodom dan Gomorrah tu porsha boleh buat penjat ke kari ke baslai dekat jingkerku abang yang pulih keting ke jong play but Abraham lingo wa menjet ya ulat ya kata but ulat ujet ya ke Sodom dan Gomorrah wi bakate ke ri ke bamadan ke ri ke baslai dekat jingkerku ujet but Abraham ujet ke Abraham ujet ke kanan rei namar pat buyat hakata ke jinget ke mau boleh luang memi nak yeng ke jong kapa jong me wang ngan kerkui me ya bo kerkui me ya bo tem me ngan tem ka bo mod Abraham uya aga jinget ka bo trai ulakular ya ta khtiin aga jim ka jung tadaw em la ga jim ka jogi em ka wan aga jim pun ko ngo ka jinget ka bangi pun ko ngo aga khtiin ka jong play ka pen i ta ka jinget ka bangi pen i da kata ka jing im ka jongi baru Abraham em pen i ya kata ka jinget limba ka jing im ka jong u blay ha ka ri kanan u kerku yu Abraham tadaw nge abangi puli ka jim ka jong Abraham ngi isha ba haka testament ka berem ngi isha baki break jong blay ki break ba man spa ba kata ka di ka jing shisha balai namar ka jing ka jong ki yo blay ka jing kloy ka jong ki ban ngek namar kting ka jong blay bangi puli testament ko tmar ko la nyo yo Abraham bahok blay yo namar ka jing ka jong kam dei da kata ka jing ka jing ka jong how blay la nyo yo Abraham ubriu bahok kum jura mengapai ka jim ka jong David kum no blay kun tiu ka jim ka jong David nau nong ablang berat shaus iem habau wan ka kerdan jong usim ru abau ka ni sluk jutang ka wan ka yeng ju abad adam sha Jerusalem u David man ka sinjam ka ba ka ni ka sindok jutang ka yat udok kloy ban ai ka jing knia hakmat ka jong blay kum benot balai namar ketu ka jing ku baro ka bau David u yo da kam dei no blay unum la blay kata Tarang isuto bahaka jim ka jongi iwepi weru kum ki bangen. Isuto ka spark ba kortor lor tamdo aga jim ka jongi am udiu Chris. Habang ila yo Chris ngila yo lot iki baro. Tadaw habang ipet group mene yutu samna ruspa bar kum juru usakayas usamna ruspa pun tat utrai. Usakayas updiang utrai. Ka jingkru ku kawan haka yeng ka jong sakayas. But habang apet ui kani Jesus Christ udah keren kini yaki senran. Wang unu beri belak Hindu ya ke yala dia nama tak keteng ke jonga. Udah keren kata ong ke jingkur ko kadi ke partai, berka partai bansawan. Kata kadi ke jingkular ke jong blay.
babun sen ngimla ban khindu ko makhindu Abraham ko makhindu ko to kun thei ko makhindu David mar boleh ngi perkhat pala daga jimut ke jongi ngimya daga jinget kaktin ke jong blai ko ong wanum ya daga jingi ko ya daga jinget idan kam ban ya daga jinget idan kam abu trai ong tunjuk idan kam ban tunjuk yu blai tarau kaktin ke jong blai ko ong ke jinget ke Jesus kam ke wing kerman ke jing tunjuk ke bing pati ke jinget ke pun subhai blai ti ai bang ya daga jinget Kebaya jaga jingit dewi peserang nomor ngekuak bandong babun hingga lak berang kisim dah ka you hi dah ka tin jomble ki banyak jaga jingit ada ka wrong teaching pan wrong teaching ka bang ya ka jingit ka correct teaching nomor jisuru ai kata mo wong ya ki senran ki jok umah skrik tin pi kindiat ma ka bidang dan ka flow re ke skwa bandong kini nomor bangas tu babun bagi biru Klasim bakla ya kata banyak daga jingget ya daga jingget Henry pat wrong teaching. Jisu doong iki senran tu teh haka gospel Matius lama khandriu haka dekat ke ba san terter uang haba ki senran cu ti kila iwan cesiliang kila kila banwan lam kepu u Jisu tu loong haki tu semar tu kiar na utiat ki parsi bat kisadusi. Kiti kila ikran parlok ki doong naba kimsim lawan lam kepu ken haba u Jisu tu latip ya kata wang haki api ki barit ki jingget. Beli pikiran pelok hi ba pimsim lawan lam kepu. Dekat bakadar Jisu uang kumni. Anda kumta kila song thu ba omsim la ong ban sumbar ya utiat ukpu Henry naki jinghikai. Tu Jisu penistrim betul utiat bat ke jinghikai. Uang namar pim su thu pat ke jinghikai uang api barit ke jinghet. Jadi namar kata babon kibrio kisu ang bacu daga jinghet ya daga jinghet reklam ka karek jinghikai pat. Ki parisir ki hikai ta. Sadusir ki hikai ta. Kini kilet banhikai namar Matius uang hakani ka gospel jong Matius sakala nong ka bahnyo haka dekat ke ba arpufra tien jeble kom ni kala jaru ba Jisu la wai no na kini kitien ba kita kipat ba kila esno kendet thrat ya ka jing hikai jongu na ba ulah hikai ya ki kum ubadan bor bom kum kinong tho te mut kinong tho ki hikai mat kini haba ki hikai yam kala ban ang ki ai jinget kat kum ka jing hikai jongki te kipat ba ba ki sngo kata ka jing hikai kisgo ba ki ya haka jinget te hari kam de ka karak teaching ban kam de ka karta ka jing hikai ka badai te te Abraham uya haka jingkai ka badai ta kadau yo ma jingkerku katu ka kan thai bela akran di pasar molong no mene kaya haka jingkai ka badai ka bela akran dau alaisha bela akran dok sa ko dok sa bela ai de jong alai jaru bat gi i ba kini baro ki ya haka correct teaching ta menta labon palat ki teaching ba ki la ai bat kini ki perkhat bagi la ayat haka jinget kat kum kata ka jingkai bagi ki la ai re ka ba khadu Jisu uru kran pat de kini te api ki barit jinget namar pat namar balik dan kita kitiat ki jinghikai ki bamdei ba supen sngowi pipi ya ka jinget piso khlan piso san piso rang ba hari karet ban ka jinget namar balai kam dei kat kum ka kar teaching pat kum kitien jong balai takada hablong careful ba ka perthai menta ban omo chuya jinget kram ka jinghikai pat kai ka badan kam ka dei bet ka jinghikai ka badai te kai ka jinghikai ka badai kam dei ba su ong ngas ngo gumne ba kitien jong balai ka ngasu sngo ba ka batai gumne ba kitien jong balai habalong ai ka bumot ai mla dan sultan nak kawin perban batai pan. Makalong ai kawin di sipo, kawin di sipo. Ai so ningkong, ta so ningkong. Wan lam ke jengo, ta wan lam ke jengo. Kam dan explanation so ta sada kawin pan. Tekadi kata ke teaching, lada ka biang ke teaching mut piang piya sa ka jinget pisukam hi Jisu kata uang api barit jinget. Bat kalong kum ni ro. Jar ubale yo ot uso. Kumo pibet mutano. Babet kindia di Bawa ot sembai kindia. tu unong bet. Kupu babam. Wow, ketin joble ko ang gibabet kendiat, kinyo kendiat, kibabet sibun, kinyo at sibun. Karibat kay ka bangi tmu hakadonot. Lada ngimdei kinong bet. Tawad jukmi linti uso. Tawad jukmi linti uso. Pabun sen kini ki ong mo. Kikran ki wanra ini ka teaching jeng ka ba thamai menta. Mangasi ong kum ne. Ka jing ayam kamdei kadai da donot ta. Mau tu kena uai santalik pu arti dok ha uai bet untuk biar yang jengkai uai bet kartu kritam nomor boleh uklo ya kaban ai bet berapa ai tak tam bet nggak suatu begini kejing ai dia donot si sen pila yo Jisu ala fi suatu ya kam ka jong try ka duna fi ai bet tentang war fi pe ke sakri boleh fi ai bet ku makan ke boleh ai wala ja tu bam pim so ye Banga suto ye kata per banga kala bomot mas. Ngat tuju yu boleh kene. Ableh de mame bari nga kurdu umne. Masa singa kala bomot next day ngala I kamba.
Boleh orang peni bangalong real. Don to perlok upak pisai ngak mau nona nak cakap pulih ta. Haka siti utap lais pat tengka par banglayo lais pat tengka ngong ablay mede meme. Namar belai kani onom la manjia dade uperlok baju ai pisau umpat ju ai pisai ngak unpa. Untip kumno ya kata. Bahadir mengasih kendo ya nang lawan pa ngakai me pelong me ban ai. Wang ngam tip wang baik kam sim jonga shwa shita yo kalau pa pisah. Upa. Ngam tip ke pisah kadang wan. Hari klipat mengakala ke bemut. Ublay upin banga de ublay kamba. But na kata am ngasuto ikan ni gawe, bakadi ke jong utrai. Ngadi ban ai utrai. Ngai utrai ta. Bangasuto nang ta ndang kami nga banda ong kani kade ka kata ka hukum kani. Dei na markatar ngala masut hoi kade ka lifestyle ngalaya daga jing duk jing kerdu jing duna ngatip kalong kumno kata ka jing duna. Hari ngatip ru ublay utunjuk la dan bela macam ni ekspa bamhok. Pangayo iru ke jing kerdu kata. Tentang kibri dah kerenduk ngapait. Hong aingo ublay papia na ka jing duk bafin sutu ba ublay udan ni kaban kerku ya pi. Kibri kinum yo la pi dia kata Abraham umsya mi nur bon kerku yo. Namar wang ada fi kerku na ma pi ublay kerku dekai pa. Ya pi ma pi kerku. Fi dia nama kata jing duk em shim ya kata em panong atrai kini ke deka ka kra ka batli ka ba me melak ban pendap. Bakani ka kra ka batli kan pendap ka dei tang la da fi ru pi wan sya ka jing kongu ya ka tin ka jong blai. Bat pisya ya ka ai ba ka tin ka jong blai kan ong happy. Nganong pi ubre ubaruspa man ai ko ni sipo nung khap na man ai ai bet un ai tam bet isnei ubre baduk bet uba kamai si hajar pan ai si spa kelapang bat hangta am uble upet bat baro ngilayat lang ba kata baro layat dang ni besong ngilayat bat ngiyo mat ya ka kamba la da plale man kasi ka kamba kajia ngim dan ye ruem ngim try business ngim try ai wanu perkhat bang ngilong yu hari ngayo ibe ngak mau sin dan iwe ai pisai nga ngak boleh bi ai pisai nga yang fite pastor ngak kamna yo ti astio ngak boleh pat bapena yo ti ai pisai am no boleh on kli ai te kli ai pastor bolong tu ngapi ai nga yo ho sim bapa ai ngak mau sa ita hadin lai te yo iyo jaka yang kemudian pastor tapi long jikirku na ngapet dia pi kindat na ngayo jaka tengah sutu ya kata bi yong ngatrai ci sangar kam tang pisah ri wan ai badi yong be kene ya pida pan ma iru yo e kata kadao ngas sutu be kene ngapik kata guru kun thai te buat ai walai jam karo ke yo ta jingku om tang kata kan nong sunem em naga nem snio ka alet pida pulitas tambem ka alet ka pon nem snio por one pai em ka yo biang kidon jiksa ki om banai ai yo biang kumno tu gazi usong lang bod siem bod batai de kene ka brio Lapang niyo tuloy. pag dia tuli hong ai biang ti kata kan ke de nek no store kam jam ta store ara ai jik plang atra tu ai kindet jik plang store Plaat we store de plaat de treiber is ngirum kut sudah pe. tong panyo jikirman store Tagad kata bon sin mo personally ngle kata na petro ye kibanget kibale kata na ibo blay long fitful. Dan we kong mensuale kapor bay la yap ulok te kini ki kurjong ulok kini lut. Pulain dan Asia dan setakedukan gabarit sakadukan ro ka ingno reha kata kapor ai. Barabi ai matai dan jaka dagi akar. Ka iyang la iyang pakah. Tagad kata. Pati kata ka jaka badu ublay island. Penyo double trouble nak dor show ublay kurku kumno. da perkat tang pi store nga bala itu ba isale hoi la ban ong la khai i ka yeng marwei ya pit ya biang kapoi kapor ba imi ne yeng namar ka jinget baro kita ke beit fi ngana kan ma store namar la judan bantah ke bantai ministry mo ngak ma store ka tai fi wana bit be biang mo hoi ngide iro shikunum itu ba perbai kendo ngong pastor bakum tai biang lo nanong sedong om dan ye jingkurdo paho bai hari imla manong kaning di jonga kade bi jong ukpa balapan khai ukpa ubakan jado imla ban le kam trai teng dan kam kali hab liong pa ai kali bang di sing sekri imla te ban kam trai dapat kibri no pastor bentai ruspa atau kepor de kari ba bentai baruspa hari imdan jong ki kero teng lakut ikibreo imla li epat mio teng keran kapor
ba kali kam don kali ha ka jing don kam tim la ba kam dei ka jong hari kham tam ha por ba ila ngai ila le chik jing pen baptis ke jing pen baptis ma ong ka penia khlat ya ka pop kawan lam sa ka hok ngai pastor tengah la no pi ka penia khlat ya ka spa bon lam sa ka jing duk ana mar hapmi na yeng dan ero hapmi dan ai ta dan ai ngi yo i da la ka jong ka khmat ngi su thu ro mangi na yeng ni khot lo si yeng ro long na mar ka jing dei ba yeng ro ka la ban ya pa na mar stu dang kluit ba sa si dan perda mo pastor kumno bauta ubreu udah bleu kta na bada khot se yo bada ai ta ka pisam ni sibai pisaro san pho ta ka si spa tengah namar ka jinget ka khrau fikat ka dinga kadan mono ba mi thu ba ban tai to ko por la le ra ka bos tem ka saun na jong biang lon na dong sedong ile se ko jimpan ba tes mala de thu ba ngali nga kendet ba ifo ni nga da miet si ong be la sai li pen baptis fitep ngajan hap nganamar shwa se ko ta kal adon kindet ka jinget keren but I mau tak por ba bantai ngak mau ngele ngile don kam but I sapus penjar ya kendo dan we na ki shakri jong blai ta shakri blai u kran spang jing pen baptis I ngar ngadon la hanta ta mai I pat im jubab burom hadin padi oanga blai mo kunung waktu dakai do ro dik pna yu jing pen blai tu kran yang aku ta mau nga shakri khamha tengah la su tho ngan kenta ta kamlong kiru tengah sengap no hari tai joy bre bai no ngan pen baptis tar damit puji pun bari kata de jing pela hari adin kata am ngayo I pida pakat de pen baptis pakat ka beneng gala play cikir khu jong mema kan the am saya cikir khu cing sudah bam na megi mo pastor dan iya hari namar jong kata pat mentapat ki ong anak pastor baru spadu apa shalom di pastor bantai baru spadu dari pastor bantai hari kamdan betul belai ikain dolut iki baro ikain dolut ya ki ai baro Om tip kumno ban se wat ka potanet mentah baong badan ka ajan khang. Ublei pat pen kendo ya utau breu kham nang thia dem lang step wan ai lai lak. Man peniang I ka ministry. Namar boleh fiang ban sakri boleh pastor tim pla dengan pla manga mon. Ya kata kita gini ki jingcia. Mo. Kata ka dei ki jingcia ka ba ka kam ba pla ba ngakan mau I sardon ro. Nama ngadon betapa begini bujia. Mo sardon gitu uspa untuk ka baik. Ba fi chua jo kata I ong kumni nga. Tipu story kue tu kerja kambak yang apa cuci kambak dia. Lalu kerja kambak ngasih itu kenapa ikum nu try boleh kambak. Isi ambil ngar aku aja kambak itu. Wah, sadon. Topor bakal abut ban sakri yutra ngala abut di pastor Kadang ya ki por nga kejukan mau ba ngajui pi judwai ka ja ka kambak ti kibreo. Ti krapoi ya ladiru ba kidan kibreo mar bing la abut di ki pa dwai tengah dwai ka kambak ka ja ki juan itu te. Kau ni jah kambak kam ta jah kambak kam ta kei pihak doi kan long bai apa dan jikli pele dia poong try balai pet yang ngakam jah te kadon Kini ketin ni vi I sardan I di no hikai tu lob la he tang ba habu blai khot I resign da kam yang stone buat no fi te kata I dik sacrifice ta okay te tu na fi kan hadin juga sacrifice kai bu blai hadian jok sacrifice te zero kata reji sisa hadian bala kendu am zero dan nei ram kata de gejing sisa ba bangaju ajing klara babun bangaju ajing kerendam ba ong hapor bangala abut itra am lingkong do zero mat ngam dan e shiting karo popla mar ba hatu ko pol akhlan ipa baro ka pisa pran account la ailut ba hatu bat dan do bala shimi ka pisa junga khlampan phai te lut plan hatu te hatu ko por hi bala shimi ka rai ban sekretari te along zero ba te ban tu ban ut pi pastor mnut ria so le ran kita ibro handai peni bet kamba biang hi tama apa bensim pat trai cunu kamba akan mau sin kadan ko jingkran bi pastor ikran ru sepang ba I pastor mo laju ya ling ba par batap jing ai ngut tap keti sudah hakata por bi ai jing kai pastor hakata por mangarong ale kom tahi namar bale ngai la ding om tan kan ma perwan ka plaje ai ngor am tap keti sudah om tan pisara to ko por kadu kecil ran ka to por am long yu bate apa bensim om bet balik kamba kam ja hari kumbo ong ma pi pastor ma bat ngaro ka ja kom ta ba uble ukran bi te ngakan mau sisin bakadu kebaik ro am pastor ba hata ko por kala sukus lai ba hata ko por bakadu kebaik dan kebaik kebrem ma kata kebaik pastor badan bakadu bat ngamtan pisar sitingkar apa hata ko por pastor molong kan mau sa ipen kam bet ya hai bet sak yak simbu kan ni kata kadap betek ban tiat ta katiar wancana akan mau kasih beli pastor bantai pe ikhat ya yang lit jik sekri sebah rembang tengah lit yang sakran na pi ma kata ka jing kende apa donor yang pastor kran
Tengah keran ni. Dalam keran pat pastor siu kubli bet ikudup yang ah bet penkam tak kepisah. Berkata orang sudah beteki kata kai. Dia ngakam ut siki pastor ngaklam ya tu. Hari ublei hi ngaget ubakran ya teh. Bat kalong kum kata cakam ba. Baglapoi kapor bandit ben sakri dan kam ya tak baik ma bandit sakri. Dia akan mah tak kapor ngar orang kelib yang ong trash no tak kamba Tak kum kata kapor kumdor siu kunduk tahu beliau. Bat hapok pelang dan tang sapu wajar ke baik ke ding prapu wajar ti dak kata sapu wajar kasiu tahu beri rubiang mi ti yo hi ngayon penan kami tak baik mah baik ke prapu wajar ada ngasiu pat tang sapu bang ngasiu hadian pat yo tahu beri kata ka sapu wajar tahu beri ru long ka biang be ti gayi pat kata ka kamba jong beri tanur urang ta ngalak bodong suki haduk mentang mak nyo sut kita kamba haduk mentang mak nyo sut Te mo impostor ferro. Dah kenal mun syua beli mo raitoi. Isa lut aki yeng jong baro ki para bai sakri lang. Da poi sala palang la sala palang. Poi nong tumai sa nong tumai poi mulai sa semulai mo. Dali sakri. Andre da perkat mentang akan mau yo ning aku boleh ru pastor. Yo aku boleh ru pastor. Yo aku ada. Yo Sisa kumpalaikan namanya Syah lor. Mau belaiban si banyak kata. Ngia buat dia belajar kuf pastor. Ngilong kumni. Kejengker ku kejeng ublay hau Abraham haki pastor lagi ketua dak sini pastor. Hoi siya tu kandiat mo. Kami sadar lah itu mentaru. Kumju ka jalan ka jim jongar kumju. Bat la ka jom ka jeng Syam. Bat kumulong pastor sisa. Akan mau ngala itu tengi kata ngan bar miak sisi makan mau ka wisian bai pastor idang tit kali tumai. Kata kapor ngidang ya hapong ngidang geduk ba mo pastor. Ngidang geduk hapong ru wana yana sem ngidang ya. De bar biang. Tengah kan mai pastor te kali ta kapor ngong pastor bas aran kalima. Ko iktir pastor yang ba. Nilai hakapor tra khuru ipi. Tengi up kadman ba ta kali dan teman kapor ngi manjis sengi tinggal dak bos kumta terteri wan taksi te gisdang manya se kamat jak jing sikri te kumta har ta jing sikri mung sikri kum bau blei kur khulang sadon mau kur khulang ngar kum jo tingi yo man het skuti te kadan ba wi gasien hakaban yo kali te kata li se mo kan di ka berkam thamai kum ka jinga thu akan mau shwa bu blei un le kamba am kadan kapor ba ka jingja ka jingem ba blei kuta te ka yak man sem sto do no ban haban bet shakan ka jing sikri da hoi ju ai mo ya kata ka winish pauli kita jing ai bulu la khun re kata ka por kata nu kasi motra bang bet ka di festival store to bet setika jiskri apa ya bang tentang kan dia bisa ran sibun re tra bang bet ngamong ban bet tra mangan siu jing khu re melong tra bet te bet te kata ka por bet marsin bet dik mut ta kos ban na de shuru te kata ki festival ya bet kata ka ju om ta kata ru ngakan mau ba nga pasu takasut besuk ru tanong su bakla kapsteng belong pung shu te kata gas nang masum gre stem ga bater khong ba kana ong mutra kum nutra nga bet ngan mut ngan i ga jingkur khu mutra den takatu re ban i man ka jingkur khong suda luks non por khoj te nga jong skri bli ba uli bakrau bat sisang i bakum no bli pat uli kamba pat dan pat ki ba ubli kuta mo ki ba i sisa tutra kur khu sha bat hakatai ga jing skri nga ngu utra dan ki ba ais ku ba so daga sut te yo daga sut phong kata ka skri ta dan so ga sien pat kata de ka por ba kawan ka jiseng ta kata ka sien ru karibe kata ga banta ba bet te hakata ka jing bet pastor asgo pat ngamong ba di bet pastor kum ta ba sio jing khu kan ni han ringa sto be kata ga di Cepat kongu baik ya. so kata so sto bu shabi ka so ta kata pastor ka pelong em ban so kemen ba mo ngai pilji ong pastor mo da bet am paston benut ra recommend da tengah semua dia kata pastor bet am kemud kadang be kajing kemen ka bakra te kum ta pastor ayo beli tanya belum siapa pastor du menta pang ayo beli sia mutual akar khu ba yang amo kajing jung abat ba au yang kata bau aju yang kata pastor bodon skri jung beli am ngamong bukur khu te yang akur khu lang ingin junga kur khu lang itu betul nga ngilong bala kur khu pastor Berkawai ngi iru ki para ba sakri lang ha gajing sakri ro. Ngira yu ngan ong PM. Ani de ba isnai sudah. Por kiwan man shwa. Ranginyo ngan ong fi wat dengan peniang ki la ki ajeng plang ngai ngan ong fi. Man ka singi de gila banai. Namaru blei ulale ba pla sisha. Ulale ki kamba ma. Dei pastorang ro mo ngi yu man shwa.
Kumno ba ilong? Mat mentah, kumno pastor. Siya ingo isto man ko po. Dia kata juti man kala di kajing baha ka jong belai, kajing snake ka jong belai. Nom deu belai, nom long hirup ne. Kadi kata kajing ai ka jong ka dab yang baik man. Mat kham ta me ublei ai be ka jingko adonot. Iong kum ne ka iong hai nga mun sua. Ka beneng kong do iong tip ngan yo ya tho na em. Ublei ule kam ba ye. Mo namar ha kata ka jing pang, ka jing sitom ka bai yai long ba. Ublei ai jiko jikia yo ro ikurim kong yada. Badi iong rang akwa ban khawai he. Tang san pongot. Sisa san pongot. Por covid. Yoru doktor. Doktor. Taruh aku por covid kumbai kwa kadodot persiap subhai la dia utran aji kwa kadodot san fongot aku por covid kita lagi protokol ya tho kata por mo ba aingo utrai na perkhat kada bes ba ngapan julai kum kita kajing tho da perkhat mo pastor ngi pajudan hidup kum kata ba ngi perkhat be kajing tho kadi banglong gran kum ta ke decoration kum ta hareng asngo be em katu kajing tho ke jong pi em ngadakan mau be tu arja arpo Kalau nuksa mo. kalau nuksa shisha ka bakra bangan mga sutu bet ya ka presence ka jong blai namar blai hapadeng kindet ngot andre ka jingdor rengkat ka jebat ka jikman na ka jikman ngasol ada wanda kilak ngot ro kibru am kimla non rai kata segi yo bani shong yo bani keren mo to kopor ikiau firu don iktau firu dang don mo ngiyo bi hai hayeng kong yada ro ngiyo banon ho hayeng pi ngi yo ban wan step kiwan da kini ki pastor mo ki por Hanrei ngi kami hanrei karang pelaba. Bat hak tu kopor ngi yoru yang ni banta. Menu boong daya tho dan kam hi banda kawai. Kabamut hak kabaret ru pendan buram yu belai. Pinda yo i ya kajing don kat kajing utrai kan. Ngi de yo i sisa ya kata. Namar belai kata ru di kajing kwa ka don don mo. Te bat da perkhat le mentah te tu pi ke ke bo utrai la le. Hadin kajing ya tho le. Ayo story utrai sha. Kadi kata kumlo oma habang persubhay belai te Aisha ka jingkwa ka dolo ka jongi. Makata ka jingkwa iru kamde ka blabu dengi ka di blabu dublai haka jim ka jongi. Bat ngayo sha utrai ka jingsne ka jongu terang im juklet man ka por shop ngim te ki khmat ban ong terang ngayo me. Ke ka banga yo kamde na nga ka di ba me bala ai be haka jim ka jonga. Re kata gom ka yeng ka sel dung i kan ma be ya kata ban ngayo ni kong shai yu blai haka jim ka jongi. Bat ngi shai ka khti ka jong blai man ka por. Ma hot aga covid mo habang iyo bania poi siya kata kajing syong kurem ho ngi khamte bakan long tu hari shwai kata ngila ho ngila perkhat hi bet namenta ka bahe bet hari ngimte pat kumnu blei yala mingis ka to kalenti pat ba ke baro ka badi ban lut ang ta ka long man ka jing ku ya ka jim ka jungi ka long man ngila nang ban yo ki baro bagila ban safe ngila ban kunai ngi isyai kata ka jing ku yo ban pelang ngi isyai kata ka jing ku go jong blei hakata ka gym ka jungi ka ba man ka ski hey bangi yo ban ya teiru ka yang bangi yo ban snaru ya ka yang ring ba ka jing ka khu ka jong blai tadaw haba khtin ka jong blai ko ong astna bi ka ne haba ka dan ka jisham subha ka jong blai ka dan be ka jisham subha ka jong breu ha ka gym ka jong taw shakri jong blai ban ya ngo sha ba man ka por ka dan be ka jisham subha ka jong blai man ka por ngi ya ba shibon ki jing le ngi ya ba shibon ki jing kerdo ki wan haka jingim ka jongi rai man ka po pa baki wan kita uble be kalenti uble be ka jingkhang ban ngai ngo sha bang tebe ka ni ka wei ba ka de be ka khti ka jong blai kam de ka khti jong blai ka de be ka khti ka jong blai man na ka benta jong ka jingim ka jongi ka de be ka sangti blai bu khra bor ka jong tada mla de ban ong khlem da ai ngo you new blai man tip te ke balong de te ka jingla jonga ne ngi bor kho be song ni ke de ke bingi long kam de ka jingla jongi ka de be ka khti ka jong halo ka jim ka jongi we pi we bar ka de kata shaw blai la kur khu sha ka jim ka jongi wa mdei tangwa ke ai bangi don re kham tam e ka long yen ka long sem ki khun ki ti kata ri ka jing kmen ka khrau tam do ha ka jim ka jongi Even ngi yo i ha ka jing shakri kalon ka por hops nam arja khat lai mo ha ka jing shakri ndon brief sho hari mentah pat la khap nya palat ki breu ha ki jesa ngi par khat be tentang ki breu pele ki don ki ka daw ban palong ki ban ngi da song i chi sha na jangai sudah mo kapal song pelama depois semula nak jangai baik untuk depois sendiri kiwan nak jangai damit kata bana jam kiwan kiada kejat kiwan ne ngiu i kidon kita ki bangai tang su ajim pelama nak ne kiwan dak kejat kumno bo blai kur kui ki pada kali menta kim so la ngai nyok pisan nang nu blai udan baik ya kaban kur ku mangala am song thu baik ya ka ba kumno ka jingduk kan kinria kadai tang dak bor jong blai
nak ke bor breu kalong kumne ke jing duk ke kiria for a season hada ke wan pai biang kadon ke season ke bapis ngo ngapu kamai ba mantau kene ayom redin ko tu kawan ke jing duk kawan ke sikur duk biang ke tu ke saving baro vila lut but nang tapi wan biang hakaju biang kalong tek haju pi mare pi pakat pi ngala pet jengai hada pi wan biang ke bekut haju belai nomor ublay umdan habo ublay udan nam ukentio but kene ke jing kentio kalong suki jai pe kumuju mau blay ba blay lo shim ong e kata temar ong kini ki khoni e baro di ba blay baro kini jonga ba blay baru ong han nganum le pop pat you blay pe blay wa sanon i arsha nomor usu tu ong kini baro di Ushakri be ublay gen. ushakri you de namar kata ngasko em haka beduk ro shakri you blay haba ruspa ro shakri you blay haka beruspa par fidang ngane ke benta ba shakri you blay ma pila ban pha ya ka gospel shikiwe ki beduk fidang kam ya to gospel ban pediang ya lede ko pi pediang ya lede fi implement ya lede pi dwai pi yoi ya ka jingker khu ba de ka jingker tiu ka jong blay but kan mau ba burom ya ka ei ba ka tin ka jong lay ko le ya kata ka riu kan thai ka por ala ja ka le kata ka riu kan thai ka por ala sha ka le nganong e fi kutau khna santlik pu artli ro kha kloi be banai su jisu khar artu kri aba kebe pidan kita ki seran ki don yotli ki pu bat kindet ki dok kha ki kloi ban ai no na ka banta ki 100,000 nyau tu kri ki tam fi kai ro ba fi kloi em utrai udan bet ya ka ban kentiu ken namar belai kane ke de namar kata belai ke jing shakri ke jong utrai haki apostle ke roy namar ki shakri ki jong belai hak to por ki kloi ban thelot ba kumno ba kini ki shakri ki jong perkat pi hak to por lada banwan na Jerusalem sa India kat no trai ke baile lada umdai kitu ki bakala ka bomor ki kershan yo Thomas kelek baka gospel kan poi kita ki balai yo ki kloi ban pha ya ka gospel sa Europe sa Asia po Asia Southeast Asia ki jongi sa Afrika nganong i fika kalalong ka jingul ku namar balayam ki don kita hare don pat ki badai bangai ku ananas basapira ki ongin ai daga mo kumbangimon yapman da tadai namar kata sutu ya ka tin ka jong balai kumba ong mene isadon ngastonat bah kata mo pet yo fidon ka jinget ka teaching bat bakum no fidon tadai namar kata kani gede ke benta ke jongi bangi balingi wan ra ya kani namang yo i menta kuma kayat kompong mani ka tin jong balai ko ha kesingi bakhadu ka spa jobam hok kalong bahok mentangi i khamduk ki bahok bani ki bom hok kumno ka tin ku jong balai kan kala kompong ada ka tin jong balai ka ong tekan long bai kumta balai ka jia kumta yo ngi ngim don in the correct teaching na de yo de namar kata na de namar kata mo mga sangoro bakawai mentangi khanglat bahai ka gospel de kata to ai mangin long kita ki brio ki bapha ya ka gospel kamau blai kur khu yang di tang kawai ka benta wa ai pi ka yeng wa ai pi ka kali ka yeng wa ai pi jang la jong ma phila ban doi lai loi wa ai ka kali ba phil nei chaka jing shakri dei ban set ya to ka kali sa tang kata ba ya ki wei ru phin yalam shaka jing shakri ublei wa ai pi ki ke wa ai pi ti ki khon dei tang ma phi penang pan start kan jado pelong doktor wa ai pi ki khon ma phin pelong missionary ya ki na ka benta ka kam ka jong trai ba pi pelong pi don be ya kata ka wei la da pi bu sha yo trai ya khamat a Bible ko wat shwe ke hima jong blai ba de ko hok jong ke baro onsa ai lang tam bat kan mau ni em ha kata la da menta om kurku la no pat mo jisu janwan ni de ban yo i ki di khot Bible ba ki wan jia urlong ban ngi dan ban kam kinti ban proclaim ya kan ki promise baro jong ka tin ke jong blai bat pide ban tip ru ki jingkular pastor barabor ju kran pitip na mi ki jingkular jong trai de kata kam kinti ki jingkular jong trai pastor in yo ban doai ru aga ne ka singi nam ta jong pi yo piong pastor kani ke jingkran la kran yang ngaduk sisa tadang kani ke cakang ipi ku slai wa sisa namang kani ke jingdok em ki buntli dukan pisaram pimnot jo harenge duai ha kani ke si pinyo ke jing pelat pinwan ha ka jing kai jong ka tin ke jong belai padu belai unle ya ki kamba ke ngin le banduai da jong ping IT sei pastor ke Ikin mauro ka testament ka batamai kariwan tay ka tang ardam li kadi ka badok tang ri kadi ka baruspa kamat jong belai haka jingnyaw jong ibreu kadi ka badok henry kamat jong belai kadi ka baruspa namar kam shim labu lani kam shim latin kai kendiat yaladi de wadan ardam li kala island ro jisu pet aso ko mo jisu lorni te uno ba ai kat no tadai tau pet wong ka jing ai jong ni ka breu kadai
ke bakrau tam. Tading ta nga kwa banong ifing ni kasngi compare PI kat no hendrai kumno PI kata ke de ke bakong san hagani ke por ke bamenta pagde ke bakong san ru akamat jong trai nginya duai ai ngo eme ko trai ngio men kren ya gani ka mat hagani ke sngi gani ke subject ke badon kam banganget ko trai ki kun jame ki long ki ba yo sngo bat om tang gum ta hendrai kin long ru kinong le kinong ai ya ke ei ko kun rat trai ke bam lapu aga donut jongki ba ke ei ba ka tin jome ka hukum dua nga kerku ni ki kon ki jome trai ke jingduk ke jingkerdu barok ken lait lut bang nget ko kan rat trai da ba ki la kongo ka tin ke jome ha ba ki shakri me ko trai kat kom ka tin ke jome me de kerku yu kpu ba de ko ke jongki me de shim no ru ye ke jingpang na pedeng jongki ke jingpang jong ke jing dapram ke jingpang jong ka ke jingkerdu jong ke jinghiran ha ke jing im ke jongpi dua yang ada kerku, fin long sisa ki beriu, ki bedap ki bebiang, ki beriu spa, dah ke jing kerku ke jong belai. Bam day bapi iet ya ke spa, dari bapi iet you nong kerku. Dua yang ada kerku ya pi iet ya ke ketien ke jong belai, pi pen kongo ya ke ketien ke jong try. Bat kumba kariu kentai, kam shimla kerdu akapor jong kenem snew, maka berukun kila im namar kila aishwa, shau shakri jong belai. Pakanong shunam kumju, ngadua men kerku, yang ni kon ki jong merah belai. Por jeng nem snew, try kinom yo le ran. Shisha ko try por jeng jar kinom le ran, ha ko por jeng nem snew kin kedang ong khtien ke jome. Ngai kan longkom ta ya piru. Ha kerteng with Jesus ngadua ngai kerku. Amen. Try nang kerku pi gen second do biang shibet ha ko por khat wei beje hang tai po. Maulai nong kwar bat lada pi kloi benwan ru shenong thmai he ka por san beje shibet chanmit. Ublain kerku pi yo yo ben shakri lang hagi ni ki seng blame da kaburam ju amen.